Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilong ki khubor menta kasngi. Shibun ma ki jingkershan ki bawan ban ai mensiem ya ka kong bindas em ka balawan marway ban syong syatkan hakmat ka kerdop additional secretariat. Na kaliang ulat pathai habayu banyak ren bat ka kong bindas kalau ong ba kini ka jingwan syatkan marway kadai bandawa ya ka babaha ka ba ya la ka jong ka hok. Ka kong bindas kai thu ba karale ya ka badai e bat kani kadai tang ka jing sedang ba ka pin i shisha ya ka jing slur ban mi syakmat bat kading ban klang om tang hapo kari boy district Henry habaro ka wei ka jala. Kala khot ya baro ka bri jong hnyau trap ban ya mi pat ba om ban syue he tang kania kala karpat ya ka sorkar bakan sngubha ban pet ban pensiona pan bahano ya ka surok nongpo den sunapur namar ki pat ba kilamat shisha ya ka jing e ha ka ba nadu ki por jong ba lapang kani ka surok ka sabet kumju klam dashna pan bah. Helak punya tu kemudian ya kena kerja sak sistem lebih tak ikut belum sak sistem atau YouTube yang tak serok kabar kasih helak punya tu ya kata lelaki jam kerja serang lebih Kajing trang juga galong ba ngawan ban syak tengah nang ne ngawan ban dawa baga nakaliang juga sorkar kadai ban pensngau na iya kene kajing dawa ka jonga na ka benta upat ba ubabun balang ha ketika tany bat kadong ka jongi tapi silayu i bahang tikus senam mensuan nak liang u am e jam pi ba meral bon lara apa assembly banyak kran banyak area tak serok kepada bisnano akaliang ba person ulak kran ngai ngai kamsing lapoi sai hatu dia nak tahu you no dei na kita ru kidau ki banga ngala lum ba ngala wat bnia bahaya kita ngala pej bah hau arajar arpu ar uba meral pilayu i kumtu la kren ha sembeli uba prestun la jubab kumtu baro ki brim kilayu i dei ni am tenaga liang jongi ki pej ba ngi ap khmi lenti ken ban yo ya tau surong ban yo tau surong namar ba kila kiren kumtu temo nakaliang jong MLA ru la pan tena nakaliang jong uba prestun ru ulak kular tena kaliang jongi ki paj ba longi ngi kuak ken banyo na ya kata surak henrei hadu menta ngayo jing tip ba tangga proposal pat pha ya kan surak te kalong ka ka banga na kaliang jonga simedi ngamla ban priang ban ngamla ban shinya ya kan ka sarkar ka jongi namar ngayo i ba pelen ke laptop yangi ki nong na syate na thandan di na kata kadau ka banga la sim ya garai marway ban wan syat dengan hang ne khamat jongen sekretariat tidak punya tu aduk nomor ketika serok kemudian belasan kong ya ketika serok orang kat kum gajing kan mau jonga tip namar nga ngadang khna akite gepor hendre ka dei ka por ka badang persna nadu ka por jong i ma ike molong tie kala slam bha namar ha kata ka por teng ngadang khna ngampat tip ngam la ban tip hendre kata ru ngasiwat jing tip mentang sulum jing tip na kiri urang ba badai bala persna ya ketika surok dei iba i ma ike molong tena du kata ka por hadu menta long empat don ken kata ka ban repair ya ka ban maramot ya kata surok ngam juye i na kata ka daw long usas ni hadu ketur kaji sini betul serok ada yang senam kat no mentala kat sam sem tame kata di ke ba ula sniu bah surok atau kena kaji bahas serok kemudian kabala ai seorang no dai mahek di lapang untuk por idang long chief minister hoj ka dei tang ba ngas ngau ba i pentre i ba ike molong kata ka dei ka ba nga ngasiwat jing tip na kiri urang ba hendre kata ka por ngampat nut ban kren ya kata ka jisisa
namar bangadang kena ngampat mi syabar ngampat tip ya kata. Nila sutu ba ti basrok nongpo umdan senapun gede surok bakong sandu ipi ke nong umdan do rai rai nong tulu bagi gading hadu kat no ti ba semjinge ha kalek kawan na umdan sanongpo Kipat ba ki ya kendu jing hakapang ga sitom nang ta ki pat ba ki baya kamai ka ji ki paralong kemi ki balik di juhur man kasnya hanong po nang ta ki lokal taksi ki baya kamai ki biaya imbam ki biaya pendap ya ka hingga sem ki kun ki ti na ka te ka surang tengayo i baka jing jinjar ka long habaro ki te ki ba don ha ka te ga snong ga tan ka dong ga jongi kata ka de ka jing jong ki pat ba ti ba syatkan hani atau pisim karai ni pisimet ne kidei ba pi la ya mir dingmut bat prasang prathau ne bat kadong kathan ya kan ne ga jing wan shat ngan jonga hang ne kamdon ka jing ya ajing mut bat no ro bat ki kun jungaru kim tip banganan chim ya kane garai nga shimi marwei nga wani marwei na kata kata baya ki kun ro ngamsha bakin wan ha kane ga jaga ngamsha bakin wan hang ne namar ba lada ki kun kin yo i ya ka kami baka tia lang kenep hang ne po surok ki kun ki don ka jing sneu diau ka jing snusi ka jing snus ne ya ka kami tenaga liang junga nga don ka jing perkat ka bakum kata ta ka daw ngamsha baki kun junga kin wan shane ban nakaliang kiwe yo lese ki don ki ba perkat mo ki don ki ba mudur baki ai jung mut ki riung ba lane ki nakino kino ki parti kum ki politik parti ai gumta hendri nakaliang junga nga pentip sapi kum banga kren naga por om don mano ba ai jing mut yanga bangan sim ye kene karai bat om don mano badon ktilang bat nga ban sim ye kene karai ka dei karai junga hisimen nadu basdang hadu bandakut jong kene ka isu ngan yat marwei yang ayu i suap nuan sane sakan gejing satun ni kila don gejing keren gejing kendu bahkan cukup ni kan ilam jing sebelang hari boy pisim karai penuan satan dai kila panjing bit nak ibadah sik hanya silam musim layu jing bit andai ki amba andai ka election ni menin kila don rasi gejing ngam gejing bamsa dia pi ban yele satan ni kan bahabio jing bit kuno pa pi ta ki song ni haba yo jing bit kuno hi penher ya kata ka city sektor district to haga baya dei bat kata hooj na kaliang jong UDC jong ka is kasihil shillong uklem ai yang ai ya ka permission bangan wan shong shat ngan hang ne hendrei kat kum ka jing tip ka jonga bom judon hi kata ka an ban khang persya ya kino ki ba wan shong shat ngan bandawa ya ka hok jungi ki paj ba na kata ka daw nga ka paj ba ngadon ka hok ban wan shong shat ngan hang ne bandawa ya ka hok omdei bangawan keni ya ka syuki ka jungki hendrei ngawan bandawa ya ka hok jong paj ba te ngam ting ya kata ladaki ai permission lane ki mai permission ngan shong bai dan kalian ga jempi kila yo jithot amna sarkar hatu ka tenat PWD kalau pak jithot ipi halal ti surok hooj ngalayo ya kata ka jingtho ngalayo ki ai yang ka jingtho ba ki la penmang ha ki artli kiskim na ka benta ka te ka surok hante tang ba shisin ong na kaliang jong u executive engineer o ong ba kapisa kala don lupa na ka benta ka te ka khandai kilometer point supply te kala don lupa kapisa te na kaliang jong ngaru ngala ong ya executive engineer lada kapisa kala don bale pimpin tray ka te surang te hadin pade ngam snguhun ya kata ga jingkren ga jong executive engineer den ngadang kelibnia ngawat benia adin pade usa ya tuhok yang ngaba uong ba onda kut kani kal election MP onda hadin ka result MP kin supply ya ka sungsyon bat kin sa khot tandar hangta ngasalap ya ka jing thok ka jongki nadu ki minister hadu MLA hadu ki tenat jongga PWD kimut ban thok yang te nga aingu yau blei bau blei unam sya bakin la ban buri ya kata ka pop bari ka jongki ngala la ban se ya ka jing shisha nakaliang nakatenat jongga PWD te nakaliang jonga nga pentip syakipat ba empat la sanction ya usurok jongga tan dan nong po jongi kai ka kubar pio nakaliang jong ba preston budai menteri jong kani tenat PWD
Nakaliang jong uba Preston hadu menta ya kane ki isu ka banga ngasim ngampat yo empat don mano bawan ra ya ka kubor lane ka phone call ka bapoy nang no na I hadu menta ngampat dia. Dia kat bompak sna yang ti kesuak bompak yo siti hatu pinang seng sa kan ne. Hoai ngan syong bai jang ne. Hatu pini sedai mi ki pun ki la jong pat. Nga kloy ban len la de. Bat nga kloy ban len ru na mar ka yeng ka jonga. Tang na ka benta ka hok jong pai ba uba bun uba lang jong ka thain bat ka dong ka jongi kham tam le ya kane ka isu ka banga nga klem tumu tang na ka benta ka snong ka jongi tang na benta ka thain ka jongi ya kane ka isu nga pentip sya baro ki pai ba ki bapet ya kane ka media kane ka sni na ka benta ka jelai baro ka wei ha ka babun ki surak kisneu kumbas neu kisrak jongi na mar kata nga yang bej nganam salia nganam shifting namar ngadon ka hok bandawa na ka sorkar